kumno ban penia piala ulok hakaba ka wei ka kanthei jongka Jalawar distrik hapo ka Jala Rajasthan kalawar cingtit na YouTube kane ka kam ka ba sakai ka ba kane ka kanthei ka la penia piala ujong ulok da ka ba the da ka umpnyang ka ba klui tha ka por ba ulok jongka udang yu tia lengai kane ka cingche kala je kum hakini kipor haden ka jing September jong ki tengah ya ki tengah rengkat ka cingarap ki samla jongki kane ka cingche kala je hakatha nyaram nagar jong kanong ba bhawani mandi hakaba umanis rathur uba live sansnem karta uba dai unang balasni ula September haka saroj kabadai ka tengah jongu haka permit katkum ki kubor layatu bakat saroj kala shet ya ka pnyang bat ka bala klelang bat kala the ya ka lor ulok jongka shwa pan khang e ka jingkang mai sabar hakaba ulok ula ingjur bat la shu wat banwat jingarap ki para marjan ki la pentip sagi bor penyaj haden balayos ngeu ya ka jing perta jongu la penkit ni kong yang umani sakawai ka jaka sumar kabadon hakani ka jaka haden bal penkit no yu sha SRG hospital kabadon hajalawa hakaba udang don haka jisitom kabajur bat ka jing mesau kabajur bha naka jing sathang kumta ki pulit ki lakam ya kalok jongu kasaroj haka jing thoket kabanikong kane ka breu kabadai naka Jala Uttar Pradesh kaladon ka jing yadai bat wei pat ubreu ubadai uno so wai barim arjan bat ka yin wai jongki ubakarteng uram sebak layathu bakine kisilok kilasa haka ju kaying Henry laka jong ki kamera haki khendia penai baladep namar ka jingbum ya sotu jingmut haka jing yadai jongki kabadang yai teng ki ba hayeng ki kam ba ka saroj kala pe ki jingtho ki ba penchi tombeng haka YouTube akala akran padba bat penjot ya ka jing im jong ulok ki saki banikong ki la pen I ba kane ka kam ka dei ka bala thmu lupa kane ka kathei la kanno ba kala jupe ki video omno ban pen masau ne penya piala ulok kentu haka YouTube ni dang bisyar penya ya ka history banwat ya ka jing sisa laong uhe pulit den baki pulit ki la kem ya ka saroj bad la pelong ru ka jing thwet ya uram sevak ubala subajur ba udon ti hakani ka jing thaubuj kine ki arngut ki don saungut ki khun hapo kane ka yeng hakapor baje kane ka jing September tang kini ki video khubli sibor ngil skendu pat thaki pat ki video ke bakum kini